Kachnong la pangap kapau bah kani sngi nama kajingmi kan at apreng ki ar kun hun ki basa Meghalaya bat ki basa Assam nama kadai kajaka kaput apreng kini ki atli ki jela kala pangap kadon kumbashi spa kilometer ai nanong ba Shillong banyai na umulong syawak jel ter syadu ban poi sila pangap kidon kumbalai spa ai gitunum yeng hasinong lapangan hapo kawaya je konstituensi kebalmi kemat dau sembut ditang ba kajela ba asnya walang dhar ka West Gentle Hills hapo thalas ken blong kibreu ki im da karep karyang bar umarep ba kong sandu udai ukba kidon ru ki bari jingri kamtam karimasi ha kate kisnong bar kitung lu yegi marep kum ocean rise ing bar kiwei ka pentor ke ba ka dei ke batang maka ke ba ajing im ya ki pau pateng ya kinong song snong ha ka ni ke snong ka srok ban poi sila pangap ka kham kenja na do nam dong ter syadu ban poi sila pangap bat bun ki khong dong ban ya lemba ha ka ni ke surak ha ki ni ki sngi kala pangap kala pau namal ka don ki jingkan at bar ki breu bahasa Assam na ke snong tapat hal ka pentor ke ba ha ka ba kala don ki jingkang lat ya ki breu na lapangat ban lej ot yau ke ba ka jingi kaja ka batai hadin bagi kasi na lapangat ka sya khang ban lej ot yau ke ba ha ki breu na ka snong tapat ka Assam ka badan hasenda ka tege jaka hadu bagi bol soka na baro aliang kata na Meghalaya bar Assam ka hap ban tukla ban penbai ya kani ka jinga tengku dai halo kani kanong rimba lasya ai kasi ban lej ot biang yau ke ba ha ka jing pahara ki pulit Bola kini ki atli kisnong kata ka lapangat berkatapat ka yasoi ka jinyate ban penne ya ka syong suk syong sany handai ka don ka kendon belabu balada ki pulit kim kem halo ka jing syak penyap wai breun da tapat dangsian ka jinglong jingman kan omlong ka basuk ka basany ha ka ayom ot ka ban sawan kumba ka pau ka thany lapangat ka dei ka basaiso ha ka rep karyang handai ki breu ki dang duna ha ka jing taulat ban rep hakrukom ke bahe ber ke ajing mentoi sibon ba kala don kam ya kesoka bukan sim ya ke lenti kenang bagi beliau kin ruspa na ke kamrep kamriang bat kumju na kamri jingri
New, hai aku cakap begini yo, aku berning yo, cip heo kita tak telur ni. Mula adir kapor ya. Dah suban ot kamu suah kamu. Sao ni là đây vẫn còn hoa vẫn nghịch nó cái này này, salah jam. Ở như thùng cho nên using tao khăn tao để sriu ta đây, sriu dem, để sriu. Tao bám tao xem những khăn trong bar kita, tentang apa ni.